Ni ai ka buram, ni ai ka jingo, bat ka jingero. Yo play ubang isyakri. Play uba kraw uba le. Kiai ba pala. Play batang mauhi. But ai ku play pi baro lang. Haka kerteng ka jong Jesu. Ubalong ka nong rim. Ka ba scam. Ka ba yaine. Jong ka jingay jongi. Pangina diwai bo play. Unwan jingo biang yangi. Daki jingkerku ke jauhi. Ha kabangi pensya skor. Ya ka ketin ke jauh. Ngip teng biang. Ya ka series. Ya ka bangi layok ban sedang. Hakini ki arteli ki Sunday ki baladep. Jong ni benai Oktober. Jong ka snem arhajar arpulai. Ka series ka bala pensyong nong rim. Ha ka kitab ka baningkong ki Syiem. Ka nong ka bakat nyo. Ka kot ka bakat sao. Ningkong ki Syiem. Kat nyo. Kat sao. Ka team ka day. Ya ka ba ngelashim. Na kitu ki kentin ki jong ublay. Lengba jong u Elijah. Ya ka to ka riu kentay. Ha kata ka snong sarepat. Kini kilong kita ki kentin. Ki ba ublay. Keren lembau Elijah. PUREW hakataka SHANG onam LUT lamne UMPHNIANG hau tau KLONG danam dionop. KLONG ke kaba pelengok kelem artatin. Ya kata ka riu kentay banyo snow. Ya kini ki kentin ki jong blayhi lang ba jong Elijah. Namar kadon tang kendiat PUREW ka SHANG. Hoy tang kendiat eru UMPHNIANG hau KLONG. Pat kane kadai kajingnya tok kana kabangi pulih hakane ka benta kabangi la pelik jumut. Yau Elijah la pa do blehi ban lech kata ka snong ban yekendo bat kata ka riu ketai baru play uong yau Elijah kata ka riu ketai kan psa yau Henry kata ka riu ketai kalong penban kabam don kaban biang wat yaka bat yo kon joka hakabakum kataking kajing jia yakabalabu hakani kabenta kabangi pelik jumut bangi kwa ban snow tho yo to blay jong Elijah ublay upadang long wijo haduk mentah kumta nakane ka jinga tok kana ni pelik jumut yakini ki katu kandi ki sembok perkat syapang utau blay ubangi syakri haduk mentah blay jong uta u Elijah nila yok ban pelik jumut hakisau teli ki sembok perkat hakini ki arsonde ki beladap tongin penken mau yakini ki sau teli blay jong Elijah ubelong blay jongi haduk mentah ulong blay ubawan yakendo batni
ha kikut lat jong ka jing im jongi kumba kalong ya ka riu kun thei ha ka ta ka snong play one ban ong bau tau pureu ha ka shang unom lut no ko phniang hau tau klong kanam do wan ya kendo ublei bat ngi ha kikut lat jong ka jing im ngela play jimot ru yo tau play jong Elijah ublei jong i hadok menta uba pendon kam yangi ban long jingker khu ya kitoken ki be kendo ya ki kutlat jong ka jim joki gombau pendon kam ublei yo Elijah udang pendon kam ya pi bat yanga ladangi pen ko ngo yo blei ban le ya ka eke bau pa ngien long kita tendong jingker khu jong blei syakito ki ba don kam ya ki jingker khu ki ba wan na u haka jingim joki ngela pelai jingmut ruyo blei Elijah blei jongi hadok menta uba penroi yaita iba kendiat iba ngidon haka jingim jongi upenroi ublei yau tau pureu haka syang ya kata ke UMPHNIANG hau KLONG play balik ya ki kamba penroi ya itai bakendian ibang idon haka jingim jongi bak syusyo ngela play jumot bau play Elijah play jongi haduk menta ulong play uba pendep ya kata kaktin kebau keren syapang jongi ya ke kebau play keren lengba jong Elijah ya kata kareu kentai la pendep ya ka ko ong kaktin ke jong play bau tau pureu hakata ka syang syam la lut no lam ne kata ke UMPHNIANG hau tau KLONG ka klem dono komba try play wala keren lengba Elijah ngidon yo play yo pa pendep ya kata kaktin ka keren syapang jongi pat hagani kapor ngidon saar terlipat kisembok perkat kabangin snow to syo yo ni play jong Elijah play jongi hadok mentah nakanega jingjia yakaba ngala Syiem kum ka team hakanega jing play jumot jongi pureu naga syang onam lotno lamne ka UMPHNIANG hau to KLONG kanam dono tongin play jumot iki arteli kisembok perkat hakanega klimat kapamenta kabenengkon ngidon yo play jong Elijah play jongi haduk mentah ubakwa yangi bangin Syiem ya kasen jam jong ka jinget haka jingim jongi ban Syiem ya kasen jam jong ka jinget kani katau syapang kata kajing pentrai kam jongi ya kajing ngej ya ka ka bau play ula keren hangi ngingai baun le ya ka da shisha pat kani ka kentai hakata ka snong sarapat kalau pentrai kam ya ka jinghet joka haka nong rem jong ka ktin ka jong play ka bala kren haka lengba jong Elijah habau Elijah
ong yaka wat shepting tolek bato kre yaka taka jingbam nakabanta jonga kani kariu kentai katip biang bakam don kataka jingbang kaban biang ban ai yo tu priu jong belai bat kasong tho ba ita ibakadon imlong bat kata kajing ang not jong tau priu jong belai ban wan ra ya kajing bam yo kasin jam jong kajingit katau ya kajing shim yaki kular ki jong belai ha kajing im jongi bakilong ki kular ki baun pendek de shisha wat lada naka jing pek bakan jabriu jongi naka jing soto bakan jabriu jongi ngim i setia bakala banlong kumta kasin jam kajinget kadai kata kasin jam jong kajing sim jongi ki kular jong belai kumbakilong bat bangin pentrekam ya kata kajinget jongi dah kabangi shania ba ublay ulong o bala banle ike ka ba ulong kumta kani karu kentai kayo i ke jingku ka jim joka kumbangi yai penkan mau bahadin ba kala pentrekam ye kata ka jinget kala shim ye ka sinjam jong ka jinget kala pen ko ngo ya dadi hakata ka tin ke jong blai ka pentrekam ye kata ka tin ka bau blai ulaong haga jim jong ka lengba jong u Elijah niyo i ba utau PUREW ka SHANG u klem LUT kata ka UMPHNIANG ru hau tau KLONG ka klem do no hakaba maka baru kon jong ka rengkat bau syakri jong try Elijah keliyok ban bam ya kita ki jing bam ke bala penkrek klem don jing duna ruem ong kaktin play utau PUREW ka SHANG u klem do no kata ko UMPHNIANG hau tau KLONG kam klem do no kat bakum kaktin utrai pek hak ti kentin kat do jong gatu kot ka kat sao kat kum kata kaktin ke jong trai bani puli ba hakatu kot ka kat riu ya kani ka jing shisha maka tin jong blay ka ong kat kum kaktin utrai ka baula kren da u Elijah kani ka kentai kala pentrekam ya ka jinget juga kala shim ya ka sinjam jong ka jinget wadada ki ki bapau nakaliang ka jingpek haka jinglong beriu amla banyo ka bakraw hangta Henry play ubangi syakri ko ki prabagai ulong play bawanra jinggerku haka jim jongi habangi shim ya ka senjam jong ka jinget haka jim jongi dona pedang jongi kibios ngawi kan ka kubor pinong ngidon tang ine bat ngim yo kabangin laban ong kabakraw hagata kabangidon menta hanray habangi shim ika senjam jong kanjinget kabamut ni shim yaki kular jong blay kum bakilong bangidanget bakin trika magajim jongi ini iki kamba baki kampla ke jong blay ki bon pendep agajim jongi
play bang syakri long play bakwa yangi bangin shim ya ka senjam jong ka jingai haga jingya nanti jong ka jingem jongi kapenta ka ba arpat ublay jong Elijah ublay jongi hadu mentah ulong ublay bakwa yangi ru ban shim ya ka senjam jong ka jing ai tilut haka jing im jongi kasin jam jong ka jing ai tilut langin pet ba ya kane ka jing thok kana kane ka kentai ka ai tilut ya ka ta ka bagadon klam tengkai ai ruem wala ka tip ha baladakan ai yaita ibakadon yaw tau breu jong blay ita ibakendiat ibakadon maka barukon jongka kimdon ai show yakaban bam haka yeng jongki Henry ka basuk tenat kalong kani ka jinga thok khana ka ong hangi bakani ka kentai kalale tik kumba la kren ublay lang ba u Elijah kalale yakaban penkre yaitai ba kendiat iba kakadon nakaban tau to briu jong blay balawan naka snong jongka ka ai tilut yakata ka bakadon wala kalong iba kendiat iba kakadon mereka ai tilut yaita bat kan ni kalong ka jingkot ka bakraw yangi blay kwa yangi ban shim ya ka bakum kata ka senjam jong ka jing ai tilut yalade how try mangin ai tilut ya kata ka mangingi don hakikti ki jong habangi ai tilut ule iki kamba baki kampala utau PUREW haka SHANG kata ka UMPHNIANG ha KLONG kanam LUT kanam dono namar bakata kariu kuntai kala ai tilut ya kata ka bakadon goki prabangai ka shisha ban pentrekam ya kani ka senjam ka bakum kani lani yaw tong mau jam jong ka jing ai tilut haga jing im jongi hakaba nginong atray shim ya kani baro ka bangadon nganom tengkai na mga tip mamemelong blay ubalaban le ki kamba baki kampala kumta ko ki prabangay ay bangin mat biang sachisin yon yung blay jong Elijah blay jong kanika riw kantay hakanika snong sarepat blay ubala panle ki kamba habangi ay tilut ya kata ka bangidon bangin nam tengkai ya kata ka bangidon but ay yaka nengkong yaw blay haka jingim jongi bangin yo yaki jingir ku ki baw blay udon pat haka jingim jongi shim yakata ka senjang ko ki prabagay ay bangin yad syautong mau jam jong ka jing ay tilut yala de ay tilut ya kata ka bangidon hakikti jong try namar kikti ki jong try kila banwan ra iki jinggerku ke mengenam babe lanono haka jingem jongi PUREW haka SHANG on nam LUT UMPHNIANG hau KLONG kanam do isyakriyo blay wabakwa yangi bangin shim yaka senjam jonga jingay haka jingya lanti jonga jingem jongi ban pediang yaki kular jong ukum bakilong bangin nam syapting
kumtahi ken ong Elijah yakani ka kentei hagado kerkot ka bakat lai what shifting ong Elijah yakani kariu kentei le yakata ka bala ong yapa kong kariu kentei ni syakriyo blay bakwa ini ban shim yakata ka senjam jong ka jingen ka jingim jongi baru blairu bakwa ini mangin shim yaka senjam jong ka jing ai tilut klem tengkai klem babe klem perkat da kumwaipat habau try pan yakata ka aka kawanangi nginam ai down da kumwaipat dari bangin ai tilut yakata kabau try ukwa nakachingim jongi doble unker kuyangi lengba kanika jinga slok hakanika por PUREW naga SHANG unam LUT lamne ka UMPHNIANG nau tau KLONG kanam do blame ker kuyangi nakam taka buram ka jong hi